Gue perlu bapak ini video bahasa like dan subscribe kan bagi susuan penuh video nangis kemana. Haba bot bukan no party deben pay nang kong ya ginong yalam juga party. Wei ngi hape ya kandidat ar ngi hape ya ginong yalam iba hapok ka snong hapok ka polling hapok ka area kai. Dangi ong na ba ya upra la leta long kan balong nai thap namar ba ka party ka bomdon ginong yalam jiba biang totipan ka bakut kut ra ka jorwe kong deng kong na hapra sang khai lo la deng au ba deng dan lei la snokot upra ba la la deng sa ka kong na dan lei an ni ka dan lei la we yang anda ta ka ka party pra ka dei tar ka party ka bahala surok ngi jong phai ta uba arden ta ujo thrai bu nong thlong jen jar nong thlong chitu why meeting labiang bye bye wan ba arden hai ngala krebam ga hai na cha kai wan ba doktor iki ba arden lapen krebam tang ban ong kumlei sibun ya kalok jongaru chuan bam la le don bok ngatit san kilo gadut namut ong poi ginong sor da di rai tu masi mo bahabok ba ki khamia di dia bam pahu na ying dei ta gamut ba kade ka party pra kade ka party ka bai chu chong shit step kir sawan ba han bore han hau lar kending e lar bos e lar han bore ne ongam ne kanta ka phai pan ai thu application yang pan pan khana inor bari enta ma pha thu bat hanet la dai tu jino ya lampra jinang ban tho ya ka application hau ba boni ta ka mut kila bit ban lidar tat ban saing kan phare song ya long lidar pra ya lam bu phai o don kam surok hau throng habi ai chat kong na ke ta ka mut long kan balong nar ong ne haba uneu bali wa dorakat arga parti NPP hau udai ubru bahayan bahayong baba dei nomor haba don hagaju sarkar kemut kidai kibriu jong ka NPP dei ta kemut haba dei kibriu jong ka NPP andai ubaklan banjit ya ka sembol bedur jota dur singra ta kemut ong bu bali ong hai sang mrai bali nomor ba ye pen skam bu pi ban ya don rakat arga sarkar ngin penjob don burom no ya bakim kenang babu pi we chi am kam charman ton ta dan re ngin ya penjob no bakim hai khain sang chi bu ta kabut NPP ta hak ar phoi tarik hai nai khain party madai using madai upra madai kongres kade ka lenti ka ba ye penjob no bakim ta artat bu uju don na sarkar lesela no bakim ucop na friday chi tar scheme MDC ula pan wanra what is scheme ki badon haga government wa nomor uju compare la de job ubali pada unyu tan kata live sanlak scheme MDC cham thrai bu pa live sanlak ban ai tat bunong thlong chalot ugo ta gamut ba hai thap bu ba kim nomor ye don kata ga jingkermen ban yu ji scheme am sarkar artat ba uju dei u trying ka party ka basen char bu step ni nagaliang na da kerparip jinong thlong ba la dalong ga bala leita chwa barwa ge meeting hyang hai de ya mit no hai de yen ban ya rung no snon ha ka party knang ba ye yulong trai bu party la da don ge jing en ge thlong don ka jet ban kra buna hau kra re steady ma de di chem direct bu trai karena de jo he mumla na kra muliang manang kra de to kana da jo karena re ba sapan da kra muliang Sapal lah jua. Ta kebun pan ong bu ba. Udai nong wais ap jin sa ong pra na bro wa. La pan ong ar Bali wa. Utu ba kim. La pan ong ram ju nong China nong Bangladesh ni ta. Ta ju la job la sistem ku ong phai. Benar lah NPP tong one lot of jibru hanen ta. Na ler ji ban kra bu phai. Ta na syukur patat ke wai jin kerpat ka ba. Rit la dalong ka kepala leita ki ang chwa ban wai meeting hai de ye nyarang ba ban ye jonyo ban kerchan bu bakim khnang ba ye de chat tar jino kerchan an bali do uju de no kerchan sarkar ye gata leita ye rum no ha ka party ka ba ya lam botai lu pala bali jo